Te mynta nga wanrah sha phi ka jingïathuhkhana shaphang ka jingïap jong kane ka actress Jiah Khan, kaba dei kawei ka actress hangne hapoh ka ri India. Ba la ong kane ka actress ka la pynïap hi da lade ïa lade. Bad ki tyllong khubor ruh ki ïathuh ba kane ka actress ka la suicide hi ïa la ka jong ka jingim. Te mynta khyndiat ïa ngin phai ïa ka story kaba lyngkot eh ka jong ka. Ba la ong kane ka actress ha ka jingim ka jong ka la kha la pud ïa ka dei hapoh New York, hangtai hapoh ka ri America. Ba la ong dei ha u snem 2003 pat ka mih nangtai kaban wan ïa kaban pule haba ïadei bad kane ka kam ak film hapoh Mumbai. Ba la ong ka la ïoh ïa ka lad ka kabu ba kan ïoh ïa kaban rung nyngkong eh ïa kaban ak film ha ka jingim ka jong ka, namar ba ka don ïa ka sap ïa kaban ak film dei ha ka rta kaba ma ka ka la dap 18 snem. Bad ka la ïoh ïa kaban ak dei ha u snem 2007 ryngkat bad uwei u actor uba pawnam, uta u dei u Amitabh Bachchan. Bad la ong ba kane ka actress tang katto katne por ruh ka la ïoh biang ïa ka lad ka kabu ba kan ïoh ïa kaban ak bad ki actor kiba pawnam kiba hapoh ka ri India. Bad dei ha u snem 2008 ka la ïoh rung biang ïa kaban ak ïa kawei ka film kaba pawnam, kata ka dei ka Ghajini, ryngkat bad une u actor Aamir Khan. Ba la ong shuh shuh katto katne por ka la ha ka jingim ka jong ka ka la ïoh biang ïa kaban ak sa bad u Akshay Kumar uba dei uwei u actor uba pawnam ha ka film Housefull. Ba la ong kaei kaba la jia, kyndit kyndit kane ka actress ka la pynkyndit ïa u Akshay Kumar bad ïa u Aamir Khan ba kane ka actress ka la shim kynsan kynsan ïa la ka jong ka jingim ka jong ka dei ha ka 3 tarik ha u bnai June ha u snem 2013, ka la shim noh ïa la ka jong ka jingim ha ka ïing sah ka jong ka hapoh Juhu bad hapoh ka nongbah Mumbai. Bad la ong kane ka actress, la ong ba ki tyllong khubor ki ïathuh ba kane ka actress dei tang ha ka rta kaba 25 snem ka la shim noh ïa la ka jong ka jingim. Bad la ong ruh ba ki khubor ki ïathuh ba kane ka actress dei tang na ka daw ba kam shym la don shuh ïa kata ka kam kaba bit kaba biang. Bad dei tang na kata ka daw ba kane ka actress ka la pynïap noh ïa la ka jong ka jingim. Bad ka la ïehnoh noh ïa kiba ha ïing kiba ha sem. Bad ka la ïehnoh noh ïa ki paralok ki parajor. Bad ka la ïehnoh noh ïa kita ki actor kiba ma ka ka la dep ïa kaban ak ïa ki film ki jong ka. Ba la ong kane ka actress Jiah Khan ka dei kata ka actress kaba dang khynnah bha ka jingim ka jong ka. Bad ka hap ïa kaban ïaid ha ka jinglong samla ka jong ka. Hynrei la ong ba kane ka actress kyndit kynsan ka la pynïap noh ïa la ka jong ka jingim hapoh ka nongbah Mumbai. Te ha kane ka por kaba mynta ngam shym la don shibun ka bynta ïa kaban wanrah ïa ka story jong kane ka actress Jiah Khan. Hynrei tang kine ki kyntien kiba khyndiat. Khublei shibun.